Kene kadai kubur kabdang shmi mentak sengi kalai pau terik uluber arjar penriu keba peni ka thma hapdeng ka Israel bad Hezbollah kalanang jur hakine ki sengi ki ba menta terperlok bro lada pikwa bantip kambini sa sengap ya kene ka video hadu menakut barwat kaleru ban share like bar subscribe kumju ya kene ka channel ka Israel kala ther sa kanong ba Beirut ki airplane thma ka Israel kala siat ki benta ba shathi kanong ba Beirut kabadai ki jaka kantai ba ka Hezbollah ka don bor bha kane ka jingsiat ka penlong yaki hajar ngut kinong song ban phet yap nalaki ying kisam ban wat yaki jakari gi bakham sengan kawe ka misai bala suba bala siat na Lebanon kala ledde ha kawe ka jaka pen khut peniang bansa ha Haifa ka ba penlong ya ka ding ka barhem ban kiu shasun we uspai jongkari Lebanon ulayap na ka jingsiat ka Israel kane ka pen i ba khathma kam deshu tang hapedang ka Israel bad Hezbollah henre kelas tang ta yaki kanhun spai Lebansi army jongka Lebanon baro ka we ka jing pempai kitin na ka Hezbollah kala keno bakala siat iki kenhun sipai ki badon haru dupu tusam bat kilah kamru bakila siat ya ka we ka jaka sipai duriau jong ka Israel knang ban pentulot bor ya ka Israel ka sarkar Lebanon kala hukum ban kenta jo ambasador ka Iran na Beirut namar ka jing keno baka Iran kadang pensit ya ka thma ka ri Iran ru kala kenta ja kana hukum bat kala ong ba ambasador jong ka unumi na Beirut ka ba peni baka Iran kadang temu ban don mentasi teng met hagane ka thma kane ka jinglong ka perthai ka pen i ba khathma kala nang sapriang hadu kanong ba Beirut ka ba penlong ya ka United Nation ban sngau sir yo ba khathma kanom sange chu yo kan pur sya baro ka we ka West Asia kuble shibun ye pi baro ki ba pe ya kana ka video yin si kandu pat next video